Myntri ka Sorkar Jylla u Bah A L Hek u la ong ba u Myntri ka Sorkar Pdeng uba dei peit ïa ka tnat korbar ri u Amit Shah u la ong ïa ki nongïalam ka BJP ha Meghalaya ban wan ïalam ïa ki nongïalam jong ki balang Khristan sha Delhi na ka bynta ban ïakren ïa shibun ki mat. Bah Hek uba la ïakynduh ïa u Amit Shah lem bad u President ka BJP u Rikman Momin lem bad kiwei ki nongkitkam ha ka por ba u wan sha nongbah Shillong ha ka taïew kaba la dep. U Bah Hek u la ong ba shibun ki mat la ïoh ban ïakren bad u Amit Shah kynthup halor ka Foreign Contribution Regulation Act, ka jingdonkam jaka jong ka balang Presbyterian ha nongbah Delhi, nalor ki jingdawa ba sahteng kum ka ILP bad ka jingithuh ïa ka ktien Khasi bad Garo. U la ong ba na ka liang u Amit Shah da lade u la ong ba ka BJP kam jngai na ki Khristan bad kam pyrshah ïa ki Khristan, ha kaba u la ong ruh ïa ki nongïalam ka BJP ban wan ïalam ïa ki nongïalam jong ki balang Khristan sha Delhi ban ïakren ïa kiba bun ki mat. Shuh shuh na ka liang u Bah A L Hek u la ïathuh ba na ka liang u Amit Shah u la ong ba ki balang Khristan kim dei ban jngai na ka BJP, namar ka BJP ruh kam dei kaba pyrshah ïa ki Khristan bad ki dei ban wan ban ïakynduh bad u ha Delhi na ka bynta kiei kiei ki jingdonkam. Shuh shuh la bynrap da kaba ong ba ka jingdonkam jaka ka balang Presbyterian ha Delhi la dep ïakren teng kham mynshuwa ha kaba la ïakynduh ïa ka tnat pynroi sor kumjuh bad u Lieutenant Governor ka Delhi. Haba kylli kaei ka jingeh kaba u Amit Shah u pyni haba ïadei bad ka ILP bad kumjuh ruh ban ithuh ïa ka ktien Khasi bad Garo, na ka liang u Bah Hek u la ong ba u Amit Shah u la ong ba ka sorkar ka hap ban ïaid katkum ki kyndon treikam bad hap peit bha ïa kita baroh. Kiba ka jingdawa jong ka state, kaei kaba donkam na ka bynta jong ka state Meghalaya jong ngi. Ngi la kren wat ïa ka ILP ruh ngi ïa kren. Nangta ïa kaba dei na ka bynta ban ai jaka ïa ka balang Presbyterian hapoh Delhi ruh ngi la ïa kren ïa kata. Bad kaba dei ruh na ka bynta ka ban include ïa ka Khasi bad Garo language ruh hapoh ka Eighth Schedule, kata ruh ngi la ïa kren. Bad haba ngi ïa kren ïa kata te ba dei na bynta kata ka jaka na bynta ka balang Presbyterian, te u Amit Shah u ong khot ïa ki nongïalam Khristan baroh ngin ïa kren. Kaei kaba donkam ban ïa kren, ngim dei ban jngai na BJP, ka BJP kam dei u pyrshah ïa ki Khristan. Kata ka dei ka invitation, personal invitation kaba wan na u Amit Shah ji, Honorable Union Home Minister. Haba ngim dei, ka BJP kam dei u pyrshah ïa ki Khristan. Ki lah ban wan kum ki delegations baroh ki, mo, ki Khristan, ki leader. Ngin ïakynduh bad ki bad u ha Delhi na bynta kaei ki jingdonkam ki donkam. Phin khot ïano ha mynta? Ngin khot ïa ki balang bapher bapher. Em, ka jingdonkam ka dei jong Presbyterian, phin khot lut ïa baroh? Em, ki mat leit lang ki. Ne ïa donkam ki, ngi kren ïa ki FCRA ruh. To halor ka FCRA ki ong ba ngi kim dei ba pyrshah ïa kano kano ka jait diam lane kano kano ka NGO, self help group, ne kano kano ka trust. Kino kino ba pynbiang katkum ka aiñ jong ka FCRA ngim ju khang. Tang ba ki dei ban pynbiang katkum ka jingdonkam jong ka aiñ jong ka FCRA ruh ba wanrah ka funding na shabar. Te la batai ruh ba ym dei de tang ka ïoh, ym dei de tang ka, kaba ki, even ka Tirupati. Ka Tirupati ruh ki shah penalty namar ba khlem ai ïa ka jingkheiñ jingdiah kaba biang, khlem leh audit kaba biang. Nangta ka don sa kawei hapoh ka ba dei jong ki niam Hindu hi hapoh Orissa, ïa kata ruh ki penalty. Ym dei ruh ba leh tang ïa kiwei ki jait niam, hynrei ki leh lut salonsar ki bym pynbiang ïa ka kot ki sla katkum ka aiñ jong ka FCRA. Te lano kane ka delegation kan leit sha Delhi? Ngi te mynta ngi la kren ïa kitu ki leader baroh, ngin sa khot ïa ki hapoh Shillong shisien kum ka state BJP. Hadien nangta dei ha kano ka sngi ba ngi ïa leit lang ngin sa pynbeit ïa ka sngi. Lada ki long ba kloi ban leit ban ïakynduh. Ba nga hi, da lade ngi la leit lang bad ki pastor kiba dei na ngi napoh ka Khasi Jaintia Presbyterian Synod. Nangta la don ruh ki pastor kiba don hapoh Delhi. Te ngi la leit lang ba shapoh Delhi ban ïakynduh ïa ki Urban Affairs Minister, ba kynduh ruh ïa u LG, Lieutenant Governor jong ka Delhi, ban ïakren halor kane ka jaka. Te halor kata nga shu pynkynmaw biang pat ruh ïa u Honorable Union Home Minister Lada kane ka jingïakynduh ka jong ngi ïa ki ba ong ngi lah ban ïakynduh ïa ki ba kin pynsngew ïa ka jingeh jong ki, ka jingdonkam jong ki kaba ïadei kata ka subject. Kaba ïadei bad Phi, halor jong kata kaba ngi kren da ka Eighth Schedule kata katai, ka don hi da kaba ong ka don ka policy. Hap peit lyngba ka policy ka long ne em kaba bit kaba biang ne em ban include ïa kine ki jingdonkam. Te ka ILP pat. Kata baroh ar hi, kata baroh ar hi ka don ka policy ki. Te kum kiei trai ki policy ka, to ka BJP nangne na Meghalaya kan dang bud dien beit ïa kine. Ngi te ngi bud dien ïa te mynta ruh. Te kum kiei trai kita ki policy, ha kano ka rukom? Kata ka shong katkum kaba ka aiñ ngin peit, ka aiñ ka ong kumno. Mo. Kam ka state. Te ma ki pat kin hap peit lut na dong sha dong. Shuwa ban ai ka, ban wanrah ïa ka, ban ai ïa kata ka jingdonkam ka jong state. Kaei ka jingeh kaba batai trai? Kata te ka jingeh ka dei kata hi hap ban ïaid lyngba. Ïoh bym lah ban leh ne u. Kaba lah ban leh, bym lah ban leh, kumba ong, hap peit ïa ki kyndon ki aiñ ki aiñ ki policy baroh hap peit lut. Ka dei ka jingshisha ba na ka liang ka central government don kata give and take ba kin pynduh noh ïa kum ïa ka Sixth Schedule. Kita khlem ïakren ei ei ruh em halor kata.